Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Presiden Janghanyo Trep Youth Council ba Roy Kupar Sendram hakar puau trek lalingkot arajar posan ulong mukum gajai benriu kam sngotenat ni ginong mi khmat bikin long ginong let krong hanong ba Delhi dak badem kho siu hakmat ki officer bak menteri ke sarkar pedeng kini ke jingken tho jo unu nong yalam ke HYC kelong hadin bu sembut minadang ba ke jela ba Presiden Tensong dang shen lapen pau ba ke sarkar jela kelong ke bakloi wat banitra dak bul hakmat ke sarkar pedeng ban pa ni ke jingdan kam nak benta ke ni ke jela Meghalaya Hagaji keran bakilar patai ke bor ba sendra mulo ongru bakan long gajing lera ni ke jela Meghalaya hakmat ki wipat ke jela kri India bakat ke kedan ju sembut mindidang ba undang keren ye ki kentin ki bekum ke jela hi berok kuwe kama satiaban pediang toka jingkhot ya kani ka press briefing mentah singi ka dai halor ka jingmi khubor kini gisngi ya ka jingkren jong u sembut menteri rangba jong ka jela ka jongi tadi ba Presiden Tensong belong ba kum kinoing mi khmat jong ka jela ki kloi ban le Delhi ban ra bat kabul kum juru ban pendem la ka jong ka khli ban pan lane ban pan na ka sarkar India ki jing don kam jong ka jela ka jongi kum unong song snong bat kum kinong song snong jong ka jela ka jongi habang yu ya kani ka jingkren jong i sembut menteri rangba baning kong e ngimla klem da pen pau ya ka jing sngoram ba kum ka jela ngi penmi ya kini kinong mi khmat ki jongi ki bo kloi lane ki bo ong ki bo penmi ki kentien ba ki kloi ban let ban pan ya kata lane ban dem kho siu ban pendem ya la ka jong ka khli bat ban ra ya ka bul hang ti pot Delhi khmat ki he sarkar la kalong ki officer la kalong ki minister ki badon hang te pot Delhi ka jingkli kalong ba bale kum ka jela ngida don kam ban hiar syadu kata ka kerdan ka baki nomi khmat ki jongi ki hab ban ra da kabul bat ban pendem ya la ka jong ka khli ban dem kho siu khmat jong ka sarkar India nak benta ki jing don kam jong ka jela ka jongi hoi ni so thu kum ka jela ngi don kam me ka jing arab nak ka sarkar pedeng ngi don ru ki hok bangi de ban yo kum ka jela nak ka sarkar pedeng la kalong ki taxes ki ba fair ki jing a jing arab ki ba fair ndre ban poi hadu uput baki nong yalam ki jongi ki nong mi khmat ki jongi kin penmi ki kentien bagi kloi ban let ban krong lane ban dem kho siu hang ti Delhi kalong ke ka bangim la ban pediang kum ka seng dak baburam ya iba Presiden kumiru rang ba jong ka jat benriu ngim kwa ngi sngo ban ong ba kini ki kentin ki jingkren ki jong i kum unong mi khmat jong ka jela ki long ki bangim la ban pediang ka jingkeli ka bangi kwa ban keli ka sarkar ba balai tat hadu kani khlip mat ka bamenta ka jela ka jongi kamla ban long self sufficient ngimla ban penmi lane ban penmi ya ka khajna naladi daladi hatu ka diga jing pulut phut jong ka sarkar jela ka jongi lengba ki kita ki jing pulut phut ki ba fair lari ngipet ya ki CAG report na usnam ki ba ka CAG ka wanra ki ong ba ka jela Meghalaya ki department ki ba fair jong ka jela Meghalaya ki don shibun kita ki leakages of revenue ka jing bombyang ka rukom lum yu khajna jinla da bangi byang ka rukom lum yu khajna ka jela ka jongi kan long self sufficient ngim don kam ban le krong nang tin pot Delhi ki jongi kin don kam ban dem kho siu hakmat jong ki minister jong ka central government lane hakmat jong ki officer jong ka central government kum ka jela hatungin so sarong bagi nong mi khmat ki jongi kin hab ban le ra e kata kabul hang te pot Delhi ban ong ai ka jing rap yangi kum ka jela ngam trai undon uwiru unong song snong jong ka jela uban sngo tenan ba ki nong mi khmat ki bangi la jiet kin long penban kita ki nong krong ki ban le pot Delhi hatu ka nom long ka jing syakren lari ki national media kin yo i yakum kini ki jingkren yakum kini ki jingkren ki bau deputy CM jong ka jela ka jongi un ong banga kloi ban let ban krong se Delhi nakamta ka jela ka jongi kan long ke ka ban ile ran bat ka ban penja burom ya ka jela ka jongi nakaliang jong ka seng so ban ong ba jinla da ka sarkar ka jongi hoi ngiyo ya ki project ki ba fair dang hakini dang menin ga sngi haka sngi ka ba ka jela ka rakhi ka jing dap sunfly snam bangi yo ela ka jong ka jela menteri rangba ujongi wanra ya ka project hangte po new shilo bantei ya kata ka administrative building lani ka secretariat bat kiwe ki haka ba jing pulut kin poi de ki khasan khan 1000 crore ki la ro ban poi de ki 1000 crore ka jingkeli kalong na e yo ne ka pisa hatu kinang simlun kinang sim ya karam nrei haka jingpet ka jongi pan iba jenla da ba ki department ki ba fair
Jen lada baka sorkar ka Menteri Kam hok ya ka pisah ka bami na ka jala ka jong ni. An chu ajing ken ye pi ke revenue ki bami na ki department ki ba fair. Katnu ki wan ka sorkar bat katnu ki let ki te ki high level. Ngitep bahaya kata. Jen lada baka ta ka pisah ka belet ki high level ki bangi kren na ka por sa ka por. Ka wan bet syaka pelating ka jong ka jala ka jong ni. Ngin nom da don kam ban let ban krong na pot dali. Mdei tang kata lada fi pet ya ka jing pelut jong ka sorkar ko manta. Kidon de kispa angut ki consultant ki baka sorkar ka Menteri Kam hak ni ka jala ka jongi lada tang silak tengka uwe u consultant ki sil ka umut baha ka shibnai ki hak ban pelut da ka kror tengka bara ka sisngam da ki phau kror tengka bat ka jingkeli ka long babali don kam ban wanra di ke consultant apa hatung imdon di ki bri ula jong lani ki officer ki badon hagi department ki ba fair ki mla se bentri kata ka kam ka baki consultant ki tre bat jen ladang ngim pen sarwa kaya ke ni ka phau kror tengka ka sisnam ngilak ban pendon kami kata kapisa hagi wei pat kiliang tena kaliang do kaseng ndei tak taru ngi southur ko mga oifi ka leakages of revenue kajing bomla jong ki department ki fair ban lum yo khajna kumba dei ban lum kawan ra ya kajing du nong ya kajing du na pisa ha ka jala ka jongi bat kani pat ka pelong yo deputy CM le si ban jubab namar kila bun ki jing keno ba kum ka jala ngi du na pisa de halor kata konong rim mangi hak ban let ban krong na saba ban krong na Delhi ban pan ban let ban bat la ka jong kiti ban ong ai yang ni jeram dika jingkan tu nak liang kaseng ya deputy CM ya ka sorkar ka jongi ya kinomi khmat ki jongi ka long ba tung ini pelong ya ka jala ka jongi kata ka jala ka bala ban pendap ya ladi daladi bat nginom long ru kata ka jala ka babam hati ka bakit kulai na bunsin hingi yo i bakum ka jala ka jingduna ka jingyo ki dunan ki jing pulut pat kilong syaba palak liang nam taki consultant daki folklore haka sisnam kajing pelut nam taki ko chairman ki vice chairman ki chairman jong ki board ki ba fair MLE u bala long lepa u MLE u la yo lepa lau jong tulop u bat sa ki chairman jong ki board ki ba fair u simpisa nang taru kajing pelut yo u ka poi diki lak tengka ndei tang kata ki brio ki bala rem ka election ki brio jong ki party ki ba fair tang ban wanra ya kata ka banom kata laning emtep hakono kodur ka political convenience ka jong ki hak banthongi ki ko chairman ki vice chairman ki ba fair hak ba ka pisa jong pat ba la pensarwakai da ki folklore ba diki spa kror hak sisnam tila da kata ka pisa bro khat kawan syaka plating ka jong upat ba lan syaka plating ka jong sorkar ngam try bangin da don kam ba deputy CM u jongi lan chief minister u jongi undon kam man rabul sa Delhi ngam tharai kan don ka weru ka jala ngam tep hado mentang ngam pat GE kum kata ka statement ka bami na unu minister jong kanu ka jala ka uban ong hado uni uput bangan ngakloi ban dem kho siu ngakloi ban pendam ya la ka jong ka khli ban ra ya ka bul sa Delhi ban yo e ki jingaram ti kani ka long ka ike ka ban kaliang jong ka seng ngim sola ban pediang ngim sungo ban penpau ya ka ike bangi ngiso na mangiso le ran kum kinong shong snong mdei tang kum nong elam jong ka seng mdei tong kum ka seng HYC henre kum unong shong snong jong ka jala habangi yo i ya kinong mi ikhmat ki jongi ki bangi ngi la jit ban pet ya ka baha ka miat jong ka jala ndrei lada kum kini ki kentien ki mi na kinong elam la ne kinong mi ikhmat ki jongi ka long ka ike ka ba pen le ran ka ba penjak buram yangi kum kinong shong snong bat lada kum kini ki statement la ne ki kentien ki nang mi na try ka kata ka buram ka jongi kum ka jala kan hiar sang hang thia pot Dali aja ka bangin yo le si ka hok ka bangi dei ban yo ru kindale akhnang ban ong bawan pendam la ka jong ka khli wan ra et qabul la ne krong la ne dem kho si ngin sa ai ka ba pi pan kar kataru le si kala banong bat ka jingkeli bat ka wiru ka bangi kwa ban penpa bale si ya menta de hot ka political situation ku makalong menta hangni ka don ka NPP ka BJP ha central ka don ka BJP resi kata ka jingya dei lok jong ka NPP harengkat ba ka BJP kalong ka besuk ya kani ka sorkar ko menta banyo ya kita kijingerap ki ba fair na ka sorkar India ngiso thuru ba balai ka hakano ka balai ba ka jala ka jongi kinong elam ka jongi ki yo kijingerap ba fair de hakawi ka singi jen lada kan poi ka por pat bahas central kan don da kawi ka sorkar hangni kan don da kawi ka parti ka bayalam ka sorkar hangti central kan don da kawi ka parti ka bayalam da ka sorkar hatu hakum ka ta ka por ngin khmi lenti bangin nang yo kijingerap ki ba fair ni am nang ti te hakum kata kapur lada mentang imla ban thau ya kilat kilenti bangin long self sufficient la ngin pendap ya ladi da ladi
hatu kan nombu jing pat yangi kum gajalahi barokoi halor katu jing keren jong u sembut menteri rangba u balak keren hakini kisngi dakaba daga jing sngo benya ba daga jing sngo ramru ba kinomi ikhmat ki jongi ki pen pau yakum kiniki kentien ki bami hakmat jong pai ba